Kajingpule na kitab u Daniel kelenong kebahinyo, kadukot kendai hadu shipho bat katlai hadu katsau. Kadba ngadang pen la penbet renti ya ki ken, uta uba im junom ula shong ha kawai ka ken, ki jan jong u kila long ki bali kum kayor, parushnu jong u la kum ushnu lambrod ubali pher pher. Ka khet jong u pala penchong halor ki shalan tem ding, ka phalang da ka ding, bat ka wa ding ka tuit naka, ki pat ben riu da ki million, ki yadon hangta ban shakri ya u, bat shispa million, ki la yeng hakmat jong u, ka dor bar kalastang ya shong, bat la plit ya ki kitab. Hamar ka ni, ka jingyo ipaw men mien ngala yo I u re u bukum u khun u briu ula wan kam shajan hab deng jong kilo bat la let yalam ya u hakman uta uba im junom hangta ula yo kabor senshar kaburam bat kakerdans im khnang ba ki briu jong ki hima baro jong ki jat benriu baro bat jong ki jat ktien baro kindup shakri jau kabor jong u kan ne junom bat kahima jong u kan om kochu ktien jong u try kasam khandai pu hinyo kad khod I wei hadu ar san hadu henrio bat khandai u try u long sim do shat kamen ko berthei do ya kamen phi ke dolan nong ka du riau ul o bat ka jingdum senya ka jan kop jong u ka hok bat ka jingle hok ka khet jong u ki lumba ki kum kap thing hakmat u try ka birthday baro ki bneng ki pen bana ya ka hok jong u ki jait pen riu baro ki yo I ya ka burom jong u na ba me ko try kenrat me dei u ba hakli tam ha ka birthday baro me palat liam ya ki Blei baro ka jingpule na ka shithi ba ar u petros bukhu kalanong ka baningkong ka khot khat henriu hadu khat khendai omdei satya ki puris kam thaustan ki ba ngalahi ka yapi shaphang ka jingwan u try jongi u jisu chris ha ka bor namar ngala yo I ya ka minds im jong u da ki khmat la jong ya u la buram bat la pendon nam da u Blei ukpa men ba kata ka buram bakrau kala kren ha u bat ka ong u ne u long u khun ba I chunga ya u ba ngasmo bha ya ka ne ka ktien ka bala wan na bneng ni hi ngi la yo slow men ba ngi don lem bat u ha u lum ba khui ban nang pen scam shu ni don ki ktien jong ki nong ya thu lupa te to duryap ya ki hadu banda shai kasngi bat ulur shai unmi ha ki do nu jong phi ka ktien jong u try ka gospel kat kum u Lucas bukhuit kalandong ka bakhendai ka dukhot arphu pra hadu lai phu henriu kum ba shi tayo hadin ba u lakren ya kine ki u jisu la khot lang bat u ya u petros u jacob bat u yohanes bat u la lekkiu sha u lum ban duai kat ba u dang duai ka khmat jung u kala dor bat ki jan jung u kilali phalang kendet ladon armut ki ramba ki ba ya kren bat u kilalong u Moses bat u Elijah ki ba la pau ha ka burom bneng bat kila ya kren bat u jisu shaphang ka jingyap jong u ka ba unsa pendep ha Jerusalem u Petrus bat ki lok jong u ki dang yo thia ngai Henry kila kendet bat kila yo I ya ka burom u jisu bat ya ki arngut ki rangba ki ba la yeng ringkat bat u habakita ki rangba ki dang ye khlat no nau jisu u Petrus ula ong ha u ko kinrat ka bha bangin sa no hangne ngin ya thau laitli ki yingtrap ka we ya me ka we ya u Moses pat ka we ya u Elijah tip satya ya ka ba u ong kat ba u dang kren la pau u o bat ulaka yaki
pat kisenran kila shepting na marba ulo ulawan halor jongki te kasur nauta ulo kalaong une ulong ukun jonga ubala jit jonga tu shashkor yau habala sangye kata kasur ladan tang ujisu marway kisenran kila snap lakasnap pat kimsham yathu briu hagata kapor ya kaba kila yoi ka gospel jong utrai